Te friend, ha kane video ngan pynsngewthuh ïa phi kumno phi lah ban withdraw ïa ka pisa jong phi da kane 10PT app. Friend, ha kane ngan i proof ïa phi friend, nga la withdraw ïa ka pisa, ka pisa la poi ha bank jong nga, ka shim tang 2-3 minit te ka pisa la poi ha bank jong nga. Te don i bru ki la withdraw balei ka pisa jong ki kam poi ha bank jong ki, shaphang kata ngan pynsngewthuh ïa phi ha kane video. Te friend, ha kane video ngan i proof lada ngi khyndai kai ïa kane 10PT app ngi lah ne em ban kmai pisa, te lada ngi kmai pisa ngi lah ne em ban withdraw ïa pisa jong ngi, shaphang kata ngan pynsngewthuh ïa phi ha kane video. Te friend, lada phim tip kumno ban khyndai kai ïa ka 10PT te sngewbha ban check ïa kane video friend. Ha kane video friend nga la pynsngewthuh ïa phi kumno ban khyndai kai, te lada phi login katno phi ïoh, daily login katno phi lah ban kmai, shaphang kata ruh nga la pynsngewthuh ïa phi. Te kumno ban khyndai kai ïa ka 10PT, game aïu ngi donkam ban khyndai kai, shaphang kata nga la pynsngewthuh ïa phi ha kane video. Te sngewbha ban check ïa kane video, ngan ai link ïa phi ha i button. Te friend, sngewbha ban check ïa kane video. Te friend, ha kane video specially ngan pynsngewthuh ïa phi kumno phi lah ban withdraw, te lada phin withdraw ïa ka pisa jong phi katno minit kan poi ïa ka pisa ha bank jong phi, shaphang kata ngan pynsngewthuh ïa phi ha kane video. Te friend, shuwa ban sdang kane video friend, nga kwah ban ong ïa phi lada phi pat subscribe ïa channel jong nga, sngewbha ban subscribe, sngewbha ban click the bell icon friend, namar lada phi click the bell icon te phin ïoh ïa ka video jong nga daily, mut lada nga upload video mynta sngi te mynta sngi phin ïoh ïa ka notification. Te sngewbha ban subscribe. Te friend, ha kane video ngan ai like em 2%. Lada phi pat like te sngewbha ban like, mynnin nga upload uwei video, utu video puna ki bru ki like, te like kumne, khublei shibun ba phi ai ïa ka kti jong phi ban like ïa ka video jong nga ruh, te khublei shibun ïa kata, te sngewbha ban like lada phi pat like te. Te friend, mynta ngan record ïa kane mobile screen jong nga, te ngan pynsngewthuh ïa phi kumno phi lah ban withdraw ïa ka pisa jong phi da kane 10PT Cash App. Te lada phi withdraw hadien katno minit kan poi ha bank jong phi, shaphang kata ruh ngan pynsngewthuh ïa phi, ngan ai proof ïa phi ha kane video. Te friend, I hope phi la ïohi ïa kane mobile screen jong nga. Te friend, mynta ngan open ïa kane ïa 10PT app, te ngan pynsngewthuh ïa phi kumno phi lah ban withdraw, ngan pyni proof ïa phi ruh. Te friend, lada phi kwah link jong kane app te ngan ai link ïa phi ha description. Te lada phi la join ïa Telegram group te ngan send link ha Telegram group. Te phi join, phi download ïa app, te register da ka mobile number jong phi. Te lada phi register, te lada phi login 7 sngi, hapoh 7 sngi friend phi lah ban ïoh haduh 100 tyngka free, phim donkam de ban deposit. Te lada phi la khyndai kai 17 sngi, te lada phim ïoh jingmyntoi re te phi delete noh ïa ka app. Nga ong phi la deposit de, te lada phi la khyndai kai ïa ka 10PT game, te lada phi ïoh jingmyntoi re, te lada phi la kmai pisa, te lada phi kwah ban withdraw ïa ka pisa, sngewbha ban deposit 100 tyngka, te lada phi deposit 100 tyngka te phi lah ban withdraw ïa ka pisa. Te friend, lada phi ïoh jingmyntoi te phi deposit, lada phim ïoh jingmyntoi te sngewbha ban lai deposit. Te phi friend, mynta ngan open ïa une 10PT app, phi ine nga don ar tylli ki 10PT app, tang ba nga khyndai kai ïa une mo, te ngan open ïa une. Ban ar tylli ruh dei jui, tang ba dei tang i color dei different phi. Ine dei 10PT app ine phi i. Te phi hangne phi donkam ban ai ka mobile number jong phi, te phi donkam ban login. Lada phi la login kan pyni phi kumne te phi friend. Hangne lada phi invite and earn reward, lada phi refer ïa paralok jong phi, te ruh phi lah ban kmai pisa, te katno phi lah ban kmai pisa, shaphang kata ruh ngan pynsngewthuh ïa phi ha kane video phi friend. First of all ngan withdraw ïa kane pisa mo. Ngan withdraw ïa kane pisa, te dep te ngan pynsngewthuh ïa phi shaphang kane phi. Ngan click hangne withdraw. Te mynta nga don katno, nga don 696 tyngka ha kane ïa withdrawal, mut nga lah ban withdraw 696 tyngka. Total balance jong nga 705 tyngka, te mut shi 7 ne 8 tyngka ngam lah de ban withdraw. Te 696 tyngka nga don. Te lada nga withdraw 200 ruh nga lah, lada nga withdraw 500 ruh nga lah, namar balei, nga don 696 tyngka. Te phi friend, ha kane video ngan withdraw 500 tyngka, phi friend ngan withdraw 500 tyngka, te ngan pyni ïa phi ka pisa kan poi katno minit ha kane bank jong nga mo. Te mynta ngan click hangne 500, phi ka thoh hangne 500, ngan click hangne 500. Te friend, lada ngan click hangne 500 kan pyni kumne, te ngan click hangne withdraw. Te friend, lada ngan click hangne withdraw kan leh kumne, te the withdrawal rupees 500, the order has been submitted to the bank. If you have not received the cash transfer from the bank after 24 hours, please contact customer service. Te ka ong hangne ka la, ine pisa ba phi withdraw ka la submit ha bank, te lada kam poi hapoh 24 ghonta phi lah ban contact ïa ka bank. Te mynta ngan click hangne okay. Te mut mynta nga pisa nga la withdraw, te phi i ka thoh hangne 196 tyngka. Te mut lada ngan ïoh 4 tyngka te nga lah biang ban withdraw 200 tyngka. Te shi sngi katno sien phi lah ban withdraw, shi sngi phi lah ban withdraw lai sien mo. Te mynta nga la withdraw, te phi ngan click hangne withdraw record. Lada ngan click hangne withdraw record phi, phi i success. Mynta hi nga, hooid friend, mynta hi nga withdraw ine 500 tyngka phi. Mynta hi nga withdraw, mynta hi ka la poi ha kane ïa bank jong nga success. Success mut ka la poi phi ine haduh date ruh phi, mynta sngi dei 12 tarik bnai 2, 2024, te phi mynta dei katno baje, 5 baje 13 minit nga withdraw. Mynta nga withdraw, mynta hi kane pisa ka poi ha bank jong nga. Te phi la i proof ka pisa la poi ha bank, te total katno nga la kmai, nga la kmai 1000 da kane 10PT app. Te friend, I hope phi la ïohi kane withdraw proof. Mynta nga withdraw mynta ïa ka pisa jong nga la poi ha bank jong nga, ka shim tang shi 20 ne 30 second ban credit ïa kane pisa ha bank jong nga. Te kane proof nga la pyni phi kumno ban withdraw. Lada nga withdraw ïa pisa ka poi ne em ha bank jong nga, mynta ruh nga la pyni phi. Mynta ngan pynsngewthuh ïa phi kumno phi lah ban fill ïa ka bank detail. Phi friend, donkam ba ban tip kumno ban fill ïa ka bank detail. Lada phim tip ban fill ïa ka bank detail te hadien lada phi la ïoh ïa pisa ruh kan poi shi bru. Te peit, shu click ïa kane bank account. Te peit friend, kan pyni phi kumne, te nga la blur ïa kane mo. Te peit, hangne first of all phi donkam ban ai ïa ka account number. Peit friend, phi i ka thoh account number, hangne phi donkam ban ai ïa ka account number jong phi. Lada phi la dep ai ïa ka account number jong phi, hangne phi donkam ban ai ïa ka username. Username ba don ha passbook jong phi. Lada phi apply ïa ka bank account phin ïoh ïa passbook em, hata passbook don i kyrteng. Te ita i kyrteng phi donkam ban use hangne. Te friend, lada phi la ai ïa ka kyrteng jong phi, phi donkam ban ai ïa ka IFSC code. Hangne ha passbook jong phi don IFSC code, te phi lah ban enter ïa kata IFSC code hangne. Te lada phi la enter ïa kane IFSC code jong phi, te phi donkam ban ai ïa ka kyrteng jong ka bank. Te shu click hangne te ai kyrteng jong ka bank jong phi. Phi i ka thoh hangne bank name, te ai ïa ka kyrteng jong ka bank jong phi. Lada phi la ai ïa ka kyrteng jong ka bank jong phi, te hangne phi donkam ban ai branch. Branch mut friend, ha ei phi phah shna ïa kane ïa bank account. Suppose phi shong ha Mairang mo, ha Mairang phi phah shna ïa kane ïa bank account. Lada phi phah shna ïa kane ïa bank account jong phi ha Mairang, te phi donkam ban ai ïa kane branch Mairang kumta. Lada phi shna Shillong, te ai Shillong. Te lada phi la dep kumta, te phi donkam ban ai ïa ka phone number ba phi use ha kane ïa bank account jong phi. Suppose phi la create ïa bank account, hata bank account phi ai ïa kane phone number em, hata i phone number phi donkam ban ai hangne. Te lada phi la dep ai ïa ka phone number, te email ID phi lah ban use ïa kane email ID ba don ha phone jong phi. Te shu use ïa ka email ID. Te lada phi la use ïa ka email ID jong phi, shu click hangne save. Te kumne phi donkam ban add ïa kane ïa bank detail jong phi. Te friend, I hope phi la sngewthuh kumno ban add ïa ka bank detail, nga la pynsngewthuh ïa phi ha kane video. Te shu click, te mynta phi donkam ban leit back. Lada phi la leit back te kan pyni phi hangne, hangne dei account number jong nga. Te lada phi la apply te kan pyni phi kumne, first four digit bad last five digit kan pyni phi. Te hangne dei account number jong nga. Te kumno ban withdraw shaphang kata ruh nga la pynsngewthuh ïa phi. Te shi sngi katno sien, shi sngi lai sien ngi lah ban withdraw, haduh 10,000 ngi lah ban withdraw shi sngi. Te friend, I hope phi la sngewthuh kumno ban withdraw. Te kumne phi lah ban withdraw. Te lada phi kwah ban khyndai kai friend, shu click hangne 10 Petty Cash App. Te kan pyni phi kumne, hangne friend phi lah ban khyndai kai 0.1 paisa, 0.5, 1 rupees, 5 rupees. Te nga ong phi peit friend, lada phi kwah ban khyndai kai ïa kane, shuwa ban khyndai kai friend, suppose phi la khyndai kai hynñiew sngi phi la log in te phim ïoh pisa shuh, te phi deposit 100 tyngka friend, deposit tang 100 tyngka, te batai ïa pisa jong phi, phi shu buh beit ha bank jong phi. Te lada phi khyndai kai, lada phi ïoh ïa kane ïa card ba best ba, suppose lada phi ïoh i jur, lada phi ïoh i thrill, lada phi i ta card ba phi ïoh mut, ym don re bru ba khyndai kai bad phi hato, baroh phi la tip i o ni card jong nga ka heh ba ita por, lada phi khyndai kai te lada phim lah shuh ban blind te ita por phi lah ban recharge. Tang ba shuwa ban khyndai kai lai recharge le, lada phi recharge, recharge tang 100 tyngka. Balei ong nga ong phi, lada phi recharge tang 100 tyngka phi lah ban khyndai kai ïa kane peit. Phi lah ban khyndai kai ïa kane, hangne dei 0.5 paisa, hangne dei 1 paisa, hangne phi lah ban khyndai kai lada phi deposit 100 tyngka. Tang ba lada phi deposit shi 500, 1000 tyngka, te phi direct phi donkam ban khyndai kai da kane 5 tyngka, te hangne por phi risk, hangne dei ba risk ba, te ba ita. Te kumno ban khyndai kai nga la pynsngewthuh ïa phi ha katu video, sngewbha ban check katu video, ngan ai link phi i button. Te friend, I hope phi la sngewthuh kumno ban withdraw. Te lada phi click hangne mail, phi ka thoh hangne mail. Shu click hangne mail, lada phi click hangne mail peit successfully phi, nga submit 600 tyngka successfully, pisa la poi ha bank jong nga. Te hangne dei proof, te ngan click hangne, te lada phi refer ïa paralok jong phi te peit, lada phi refer ïa paralok jong phi phin ïoh 2% commission. Hooid friend, 2% commission phin ïoh. Te total nga la kamai katno, nga la kamai 1500 hangne. Hooid friend, 1500 nga la kamai, nga refer ïa paralok jong nga, ki khyndai kai bad nga, te nga la kamai ïa kane 1500 tyngka. Te mut lada phi refer noh ïa paralok jong phi te ta ruh phi lah ban kamai. Te friend, I hope phi la sngewthuh. Te lada phi la deposit friend, phi lah ban click hangne lucky spin, te kane lucky spin ruh phi lah ban lucky, phi lah ban spin shisien. Tang ba lada phi join first time, hooid friend, lada phi join first time phi lah ban spin tang shisien hangne, shu click hangne. Tang ba lada phi la spin te phi donkam ban deposit ban spin hangne. Te hangne ruh phi la sngewthuh. Te kumne friend ngi lah ban kamai pisa hangne, ban withdraw ruh nga la pynsngewthuh ïa phi. Te lada phi kwah ban deposit shu click hangne add cash. Lada phi kwah shu click hangne add cash, te lada phi deposit 100 tyngka phin ïoh 106 tyngka, lada phi deposit 300 tyngka phin ïoh 303 tyngka, 333 tyngka, te lada phi deposit 500 tyngka phin ïoh 580, mut 80 tyngka free phin ïoh. Te lada phi recharge 1000 tyngka te phin ïoh 1180, hangne dei bonus. Te friend, I hope phi la sngewthuh kumno ban recharge. Shu click hani recharge te kan redirect ïa Google Pay ne hani ha PhonePe, te lada phi lah ban deposit. Te friend, I hope phi lah sngewthuh. Te lada phi don question friend, phi lah ban click. Te friend, I hope phi lah sngewthuh. Lada ngi withdraw ïa pisa jong ngi da kani 10PettyCash app kan poi beit ha bank jong ngi. Te hadien katno minute ka poi ha bank jong ngi, shaphang kata ruh nga la pynsngewthuh ïa phi ha kani video. Lada phi peit kani video ruh last, lada phim skip re, te I hope phi lah sngewthuh. Te friend, lada phi ïoh jingmyntoi da kani video jong nga friend, sngewbha ban share kani video ïa paralok jong phi friend. Namar lada phi share kani video ïa paralok jong phi, paralok jong phi ruh ki lah ban kamai pisa da kani 10PettyCash app. Ym donkam re ban deposit friend, phi daily phi log in, lada phi ïoh pisa, te lada hi pisa phi lah ban khyndai kai, te lada phi la log in ïa u sngi, te lada phim ïoh jingmyntoi re phi delete noh ïa ka app, lai deposit re. Phi lah ban kamai pisa without investment. Hooid phi donkam ban deposit, tang ba phi log in daily, lada phi la log in, lada phin ïoh pisa, lada pisa phi donkam ban khyndai kai. Te lada phi la kamai pisa shibun, te lada phi kwah ban withdraw ïa pisa jong phi, phi donkam ban deposit 100 tyngka. Hooid friend, lada phi deposit 100 tyngka, te phi lah ban kamai, phi lah ban withdraw ïa pisa. Namar shuwa ban deposit, lada phi la ïoh 200, 300, te phi deposit 100, te withdraw ïa 200. Kan poi beit ha bank jong phi, namar nga la pyni proof ïa phi ha kani video. Te sngewbha ban share, te lada i paralok jong phi ki kwah ban join, phi lah ban send da ka link jong phi. Lada i paralok jong phi kin join da ka link jong phi, te lada ruh phi lah ban kamai pisa da ka refer and earn, phin ïoh 20% commission. Lada i paralok jong phi ki khyndai kai, lada phin ïoh 20% commission. Te mut i paralok jong phi ki khyndai kai, phin ïoh commission kumta. Friend, sngewbha ban share. Te friend, shuwa ban pynkut ïa kani video friend, lada phi pat like, sngewbha ban like, sngewbha ban subscribe kani channel jong nga. Te friend, lada phi kwah ban kamai pisa without investment friend, sngewbha ban check kani video friend. Ha kani video friend nga la pynsngewthuh ïa phi kumno phi lah ban kamai pisa without investment. Ym donkam re ban deposit tang shi tyngka ruh, ym don hi re ban deposit ruh. Hooid friend, ym donkam hi re ban deposit, ym don thaw hi re ban deposit ruh. Te kumno ban kamai pisa, shaphang kata nga la pynsngewthuh ïa phi ha kani video. Te lada ngi withdraw ïa pisa jong ngi, hadien katno minute ka pisa kan poi ha bank jong nga, shaphang kata ruh nga la pynsngewthuh ïa phi ha kani video. Te sngewbha ban check ïa kani video. Te friend, tang ita mynta sngi friend, khublei shibun.